Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Chairman jong kasenjuk kirang basnong border area, Raj Nong Tung, kabahap po ka Hima Khairem, uba Black Star Sotun, ulaong baka jingi kaja bat ka huri-hura, kabalaja dangshen hakasnong jatalong kasnong kepadan markhab bat ka khaput jong kecila asam kamdon jinga dei satyai ruem bat ka jinga ka japut uba Black Star Sotun ulaong ba kipai ba kim dei pan suthu bakla ya kani bat hadu mentah kipulit kitang pahrah pok kani kasnong khnang bente lakam yiginu nu jingja kipala ban mi ha kanu nu por bat ulai thuru ba kipulit kim sim la sha satyai kinong snong jong kasnong jatalong bat kisnong ki baban jan ban mi le thelit pet shabar jong upur sam jong kasnong kacin trang bat kacin no ini kisnong ki badon khat katli ki badai badon hapo ka Raj Nong Tung ka bahap hapo ka Hima Khairem hapo Rihoi district kenang ba kini kisnong hap bat sutut hapo ka Cila Asam dan kalian suri san kini kapor ila ay ka ay kren sutunat ong basua ba ngin le ya kini ka inspection dengan sa antip lagi di rong basnong kini sucapsnong ini akan jadi skos yang bagi mereka sebab ba ditangkan itu mentah kami wan ka Singapore